Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kung basawgot ki Riew ki bamla satya ban itu ki degi Henry ki bala Shoh Khawyiang ki lalet ban Pynklumar aga screening point ke badan hapo Umling Riew district bat kani ke jingle ke jongki ke lawan ra ke jingting jings air ki dong trei bat ru ki nong let nong wan kat kum ke jingte bala yalum la yathu ba kita ki sawgot ki lawan ke kali alto ringkat ba ke jing penhe jing roi bat ki lai hela bat berngan berset ki nong let nong wan ai thu ru bo wei ni ba syang hapo kate ka kali labi shabar bat persyang ban be lut iki bre ke badang yang lan ban pha pet benya elade bat kata ktiru yo wei shipai badang yang lan ha kate ke jaka nolo kata la yo jing tibru bo te bre la berngam berset iki dong trei bat uloong begide ban mi no na kate ke jaka mardor na kaliang kinong ap pahara kate ke screening point kala persyang ban kren ni kate ke saungut ki bre da kasur ke bajai jai henrei kimshim la sngap satya bat namar ke jing thut ke jing ya bet ke kam ha kate ke jaka kinong trei la pentip no shaki pulit henrei ha shwa ban wan poi ki pulit kate ke kanhun kala pet krat bat ke jing tok ket ban lap dien ni kate kinong Pynklumar kana ya chkamat bat ki pulit ki la khmiru ye ki CCTV camera ki badan ha kate ke jaka kanang ban yok sai holor kite kinong Pynklumar